Kejimpuli ni kitabu Amos nang itulpa kelenong bapra kerikot ke basau ru banyo hasngap ikane phi ki bathambor ya ki bakerdo bat ki bapeniap iki rai tong jong kari phi ki bakali lanosha unai thamai unsap bangin yo dino yau keu wat sakasabat padde bangin dub yo terwadi yau keu bangin yo penduna thau ya ka epha pat penhedor ya ka shekel balle thok da kitara jur bom hong bangin yo bantiet iki badok da karupa bad ya ki bakerdo tang da ki juti sijur bad bangin yo di yau skop keu utraulah semai da kaburom u Jacob da leiru nganong klet ya kanu ka kam chongki kaktien jong utrai kasam ka bashis pa khat lai to yaro yo trai bakan tiu ki baduk na upum to yaro phi ko shakri utrai to yaro eka kerteng utrai to ka kerteng utrai kan long ka balakir khu na du menta bat shi junom to yaro yo trai bakan tiu ki baduk na upum hakli do ki jai ban riu baro udon utrai palat iki beneng ka burom jong u wei ba kum utrai ublai jungi ubashong hajrong ba penret iladi ban khmi arsut ya ka beneng bat ka khindau to yaro eu trai bakan tiu ki baduk nau pum ura ki barangli na ka thliu nyut ukhli ki baduk ban pensyong ki ringkat bat ki bakrau botri ho oj bat ki bakrau botri upa jong u to yaro eu trai bakan tiu ki baduk nau pum kajing pulin nag sithi baneng kong jong Paulus bakut sya Timotheus kalenong kabar kadikot kabaning kong hadu mapra neng kong ngaken tu ban penlong kijing kerpat kijing duai kijing sai lam mat kijing aingo na kabenta ki brio baro na kabenta ki mat kito ki badon ha kabor khnang bangin dub la ban im kijing im ka bajar bat ka bajai kabari ublay bat badon burom na dong syadong kani kalong ka babha bat kalong ka balap diang sungubha kamat ublay unok pan im jungi bakwa makibrio baro kin like im bat kin yo ka jing tip ya ka jing shisha nama don way blay bat don way kusiang hapadeng ublay bat kibrio ukres jisu balong ubrio bala IT aladi kum ka jing suspa na ka benta baro kasakhi bala ai haka ia kabajai na kabenca kanila thong yenga unong yalap bat u apostol ngai tho ekajing shisha ngam lam ler unong hikai ya ki gentle ha kajing bat kajing shisha ngada kwa bahaman kajaka kirang ba kinduai da kabara sajrong ikikti ki bakhot khlem jing bitar ne jing yania kaktien jong utrai kajing puli na gospel bakhot kat ko mulukas kalanong ka bakhan reu ko khat ka baning kong hadu bakhan lai jisu laong halakis ran na don way breu barus pa wadon usordar palawan lam hu ya kijing budoi bau tau sordar ulale lut phot ikas pa ka pheu jung u teula pha khot yu bat laong ka ekani ka bangai usngeu shaphang jong phi to ai jingkhen ye ka kam solder jong phi namar phimla shu banlong solder deutau solder long haladi ngan le kumnu namaru kan rat jonga unsa shimno ika kam solder nanga banpu ngamla bat ban krong ngale ran ngatip kumnu ngan le khnang baki briu kinyo padiang enga hakayeng jongki habai enweng no enga naga kam solder kumta endau la khot ye wei pa wei u bucket ram hau kan ra jong u ula ong hau baneng kong ka no picket ram hau kan ra jonga ula jubab shispa mon kom phanyang olip tu la ong hau shim ye ka kot jemma jonga jong phi patashong kloi bat tho san pheu nang chao la ong hau wei pat ma phi pat ka no picket ram ula jubab yu
shispa manukeu ula ong hau shem ya kot jama jong phi batho phra phau ukon rap lai ro euta sordar bam hok na ka bancha ka jing sian ti jung u namar ki khon jong ani ka parthei ki kham shalak halai ki kam bani ki khon jong ka jing shai te kom chang ong happy to panya dialog yala di da ka ba pendon kam ka spa bam hok kum cha haba kan du no ken sapadiang ye phi hakayeng bom judu utau bale hok hakikam barit bariau le hok ro hakikam bakrau uta ubam le hok hakikam barit unam le hok ro hakikam ki bakrau telada philong bomla banchania nakaspa bam hok uei uban pen khamti happy yakaspa bashisha batlada philong ubamla banchania hakabaya dei bat ka jong weipan uei uban ai happy yakabadei ka jong phi amdan chakri ubala ban chakri arngut ki kenran namar un isi ya wei bat un ye ya weipan lada un yasha ya wei bat un iben ya weipan phimla ban chakri ya blei bat yakaspa ka gospel jong utrai